kublai shibun ni pibara kajing ada padang Ronaldo bat u asu speed kalapan kendet ya bonur kibreu ha social media kat kom ki post ki bala saphang pat ba Ronaldo ula ai sha u asu speed ya kijuti ki ba upong ha ka FIFA World Cup arjar phung riu kani kajuti kade kanaki Mercurial Superfly 11 CR7 Gold Scorpion bar kalong kabakar pang bha namar ba Ronaldo hi ula pendan kameki ha ka jing ekai World Cup kat kom ki jingya sopat ba Ronaldo latmu ban IT hi ha speed ada ka Portugal kala ban William ya ka Spain barung syaka quarter final harai ka Portugal kalaram bar kata ka jingya kendo markhmat kamshim laja wala kataro la ong ba Ronaldo la penpo yakini ki juti sha speed kum kada ka jong ka jing it bar ka jing ai borom u ha ka live stream speed ula pen i pat ba yakini ki juti bar ula pen pau ya ka jing sokman bar ka jing i jung ya Ronaldo kajing ja kelalong ko wen ki khubor ki bla sa phrang pha ha padang ki nong it football ha social media bar hane phila wan tep pakat no Ronaldo it ya la ki nong Christian kani kajing a jung ya speed kalong kajing man jung si junom lada pisutonan ya kani ko video like share và subscribe ya kani ka channel kublai shibun